ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Ki nongpang bagi nong tre jong ka Community Health Center kabadan hakasnong Ranikor kila hab ban shushong dum ha dien ba ka Feedback Energy Distribution Company Limited ka basimuai ka jingsam Bording ha Southwest Cass Hills District na ka Meghalaya Energy Corporation Limited kala otno ya ka Bording hapo kini ka jaka ajing sumar na ka daw ba ka nat ka koi ka khia jong ka sarkar jilla kam shim la siudap ya ka Pynsahteng Bording ka balakot hadu arp sarlak tengka ha kabaidai bagi jing shaot jong ka Bording ha kini ka ajing sumar na kaliang jong ka khasi Students Union Ranikor Circle kala late marmar ka office rekam jong ka Fedco banyak keren halor kini ka phang Henry kinoi lam jong ka seng kila dap da ka jing bitar hadien ba kila lab ba om don satya watang weiru nong trai hapo kini ka office kopta ka ki siu kala khang tala sandon ya kini ka office rekam jong ka Fedco light ka electricity connection jong ni po si Ranikor kila ada kap na dukasi khadru Thursday khadru 3 September te mentala don kumba sitayo bangin don light te kajing ka bangi ni akan ro ni ka banikong ka dei bhab ki nongpang namar ba ki dawan ki nongpang ki bobon ki tiar ni penon kam ki ni dan kam daga light ban penon kam iki tingi sem jing janjar bha ta bat ka ba ar kalong ka ba dei ba kanika ba ai inject mo mangitip mentangi penon ni ko vaccination bat ki we ki inject ni ai ki kalong apok ka routine immunization tigi ni ki dawai inject ki don kam ban bo ha kum ki ni ki machine ki ban kam ga light tiya ka ba mentangi kum ki ni ki machine ni dang persang ban bo ki ni ki department ki be dan marjan ban ni khnam bat ki yo ni arab lang ni menta te ngasukerman nomor nangaliang jong hi nadu utugas ni bakal alip ka light ila ada inform ye MLA jong hang de rengkat lang bat di in charge DC jong minta po Southwest ti ngila ada don ka jing keren bat ki bang kermen ru ba limba ka jing keren jong inyo i bang inyo ru ikan ikan light haka por ka bobian kisun por Ranikor sekal bat ka unit por Ranikor unit iwan ban jungo ya ka CC haden ba ngila yo jing tip ba kadon ka jing shot kalat ka elektrik ba adu menta la sitayo ba kadon ka jing shot light kadai namar ba kadang ka jing sakot bir tinaliang jungi keseng hi long ni songkhia abai dei bat banyak sngo ba kat ka jaka sumar mo kan shot light kumni namar ba bun kinong pang ro ki bawan khang ni po si Ranikor bat ki we bawan thia pang ni ki haban lek phai no namar ka jing bom don light bat ka bu jing ero ya ki no tre ni ro ki doktor ki nos ki we staff ro abai dei kiwi kumta me bat ki dawai ban kidon ki dawai bahaban bu un pendatha ban story ki dawai pendatha ki haban dek ra choi sha kuma police station ngi pa marjan te kiwi ki jingdon kamro haban dek kiwi pat te kalong ke liang jing seng ni sokhia ba ka Fedco long ka pha otno ya kalait na hani po si sing sha kala don ke jing warning to warla ka don makana ro hande kadang don ke jing ya keren kadon ke jing keren ge mane penbek insya kam dei ban chuan ot ya ka laj ka jaka sumar kiwi ki office kila ban ot mar mdon long kaya fer bat ka hostal mo tien re hang ni na liang jing ka seng ni sokya ba den ba ngi la yo jing tep ba kadon ka jing ot laj ni na liang jing ka seng ni di kentu ya ka di mecho ba ka DJS ba ki de ban Sinkia mardor bakam tame inom mat jungi jongkaran konstitusi bau de ban sinkia lor ini ke ba kalong ke ba sngo le ran ban yo sngo ba kadon ke jing shot light ko stal te wala ka sa kata kabil makanaro kam dei ban wan shu wan ot tu kadai ban ya penbek te naliang jungi kaseng katahi so ban tentu ye ki por balor ke de ban penbek mardor bat ya ka Fedco ro kadai ban kadai bon aino ya kalat mardor hang ni kamdei ban Islam ba namar ba kabuk jing e ki nopang ki no sumaru te naliang ni kaseng hi ni la ish bun ki jing e hang ni po Ranikor te tanggata hi ba ni kentu ya ki nongilam ki kmat ki bor district ki de ban simkia lor ni ke jing shot like kenang ba ki nom jashu kiwi pat